Hadin bala syak khang ya ki skul ha barok ka jela Manipur la kum balai benai ye minta nadu bala sedang ka jing yakhi ha prengki arli ki jai benreu ka sorkar jela po Manipur kal ai hukum la ne ptha bon sedang plino ya ki skul ha kaleng ka jela namar keladon ka jing thut ha kaliang ka pule puthi Rei layu ipat hamar bambut sedang pli pat ya ki skul ki riusim kabu ki lawiang ding ya ki skul kumbala jia ru men ha ka janmit sing sai jain ka arp ar tri unai tung araja ar pulai Kawi ke skul kala sya wiang ding. Kat kum ke jingit hu ki bor penyai kan ke skul kila ong ba kate ke jingjia kala sedang hadin ba ke jinggia siat suloi mar keliang hapring ki ar kan hon ha kate ke jaka. Bat ka basosi kalong ba ha kate ke por kawi kalong kemi kabala sya siat kuli bat marmar lapan kit si hospital badan ha impal banyo ke jing sumar kamploy. Shushu uprit officer ba hedu ulai thu ba kate ke jinggia siat kala ne adu ke janmit smublei kata arplai terek meta upnai. Manwan rak kajing jajai ya kata ke jingjia la pha da kin hun sipai bat pulit ban yada kumjuru habaya dei berkata ke jing sat thang ke skul na kaliang ka bor penyai kata ke skul la ya thu uba ka jingdu ka bakrau ka ba ke jingdan jing em kata ke skul kila sya pan pra bat kumba siklur si teng poi ke jing lut jing sep kan thop ki tiar kitar ki kot kisla bat kiwe ki jing.com ulian kho thang wei pei uba de trial ne undong sang ya kata ke skul children treasure high school long badan bok kum ha kata ke por bajia kata ke jing sya thang om syam ladan mano basa namar hadin bak skul bak kompos berkawai la sya khang na do ka laitrik ubnai jemang kumju unong ap ya kata ke skul lambat ki bahing basam jeng uru kram sa syu ha kata ke skul building kilami artayo ha syua ban sya thang namar ke jing shapting ya ke jing ya snam ka badang pteng ha kata ke jaka jing don ki khana pule jong kata ke skul kalong kombasan spa ngot Kajing khang ya ki skul kelak tak bah ya kapule puthi ki khana acurasan pur banado pasdang kajing ya kajia ya ki ying skul la pelong jaka sano ya tuk petwir kajing pta ka sorkar ban pli ya ki skul war ha prengkat kane kajing snam pasar kai kadang pteng kalong hitek kumbakam syam la perkhari ya kajing yem ki khana skul ki nong hikai wat ya ki skul ru sya wiang ding ha ki runar kedom syam la perkhari ya ki balu ru I kumpa kane ka sorkar ka sutap ek miau ya ka jingkelang ka ding besar kai hande men penpau sya ka perthai ba ka jela kladan hapding ka jingsuk hande kumbalong menta ka perthai kala sakihi ila ka jinglong jingman hapo kan ka jela berkala penremru ya ka sorkar kami berka sorkar jela ki bamsyam lala bantem ya kane ka jingjia besar kai hadu menta ka basispa safu arngut ki balayap nadu balap thai ka jingya snam da ki hajar ngut ki lakla hardware aspa sau panai tili ki mane kala sya thang da ki spat li ki jing breu kala sya thang kane ka jingya snam ka dang he kal badang mi kisngi ber ka badang ptengru hadu menta